Kane ka bike jo ba slem ïoh ñiah shuh. Wei ngim tip ba ïoh mar shikarai shikarai la. Te kane ka dei ka pisa ma. Te U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ma. Te kumno i khun ai? Ai trip ai. No one? Hi, I have something for you. Ka dei ka hospital ne ka dei ka jaka die coffee ne? Dang dur inject beit. Mynta ngi ïalam kai ne u jur namar ngi ïoh ñiah bike tu, te ngi ai ñiah da kane ka. Oh, tiar da. Nga mut u ran thied ïa une tang ba kim ïa die ra. Hi, hello. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha ka channel ka jong nga. Te mynta sngi hooid ka dei ka Sunday tang ba ngi ïa thmu pat ban leit shatei sha Guwahati. Ba ngin ïa leit nga u Jovi bad Embok. Te ba na Bhoi ngin ïa leit peit ïa khun jong Jonathan don hospital shatei sha Guwahati. Te mynta la jan shi bnai thiah hospital bapli. I khlung i khun kynthei jong i. I la thiah sha shane sha Children's Hospital te la ka jingpang pat kam jem shuh. Te shuwa kata ruh i la bun sien la thiah hospital te. Te ym ka ïing ki shem hi ka jingjynjar mo ba i pang shipang mynta te ki rah noh sha Guwahati. Te mynta i don sha Guwahati bad hooid i nga ïa phone man ka por hi, nga ïa phone u Joe nga ïa contact i. Ïathuh ïa nga ba mynta i la kham hiar ka jingpang, i la kham duna, la kata ruh. Hooid na hospital mynta nga sngew mynnin i la ïoh mih. Tang ba long ki hap don shatei hi namar ba ki hap leit mih sha hospital lai sien shi sngi, hap leit ai dawai, hap leit ai mo. Ngim tip kiei kiei ba dei ban leh, tang ba ki hap leh kumta lai lai sien shi sngi ki hap leit. Te ki hap sah beit sha Guwahati. Ki la mih na hospital pat. Tang ba ngin ïa leit mynta pat kum shi paralok. Te ngin ïa leit ban ai mynsiem mo namar kum ka ïing mo ki shem ki jingjynjar, ki shem ki jingeh ha ka. Khamtam mo mynta la jan shi bnai thiah hospital te kam dei kaba suk sa dei ki hospital private mo. Te ka khamtam ka pisa ka pilaiñ te kam dei kaba suk. Te ki kum shi paralok te ngi ïa lum mo khyndiat khynsoit katba lah. Te hooid nga buh status mynnin ha WhatsApp ruh te bun nangto ruh ki la ïa sei, la ïa noh kti kadiang jong ki, kti kamon ka jong ki ban ïa sei ban ïa ai lang katba ki ïa lah mo. Te ai khublei shibun ïa phi iwei iwei, nga sa jer kyrteng ka jong ki shibun dang lad poi shatei ngan sa mention mo, mo ka jingleh bha ka jong ki nga kwah ba ki u trai ruh un tip mo. Te nga sa pynring shibit por nga ai ïa ki ïa ka ïing ïa ka sem shatei sha Guwahati mo. Te lada phi sha ruh don na phi kiba dang kwah mo ban ïa noh synñiang lang namar ba ka ïing te nga kwah tip mo ki shem synñiang ka liang pisa ki pilaiñ. Te hospital la sngewthuh hi kam dei kaba suk sa shabar lei. Te lada phi sha phi dang don hi ba kwah ban ïa noh synñiang lang ban ïarap mo khyndiat khynsoit katba phi ïa lah, phi lah ban send une u number jong nga 8794895468. Te utu u number ma. Te phi lah ban send nangto sa poi Google Pay dei utu te un sa mih kyrteng MTB Riders. Te utu dei GP jong nga ma. Da lada phi ïa send sa kynmaw ban thoh bad kyrteng Jonathan ma khnang ba ngan ïoh pat ban phah sha i ma lada don. Lada dang don shuh shuh kiba dang kwah ma. Te mynta ngan ïoh ma mih na ïing mynta ngan leit sha ïing jong leit sha ïing jan khlung e ma ngan rah sha Guwahati. Ban ïoh ai. Namar ba ki phah nangtei te nangtu sa shaw ïa u Jovi. Nang leit shaw shongtang sa peit te nga sa leit kynduh, ngi sa leit noh, ngi sa leit noh, leit kynduh ïa Embok te sha flyover to sa direct sha Guwahati. Te to nga kyrmen ba kane ka sngi ka long ka sngi kaba successful, kaba ïa bei guarantee. Bad hooid ngin buh ïa ka jingduwai ruh ba mo ngin poi suk poi saiñ shatei. Ba ngin lait na lano ka jingjia kaba sngewsih mo, ngim tip ka surok. Hooid na ngi ngi biang eh tang ma kiwei ngim lah ban tip ka long kumno. Tang ngin buh ka jingduwai ban ïa Blei un don ryngkat bad ngi mo. Te na ka por ngan duwai shuwa ngan ïa mih. Te to. Kpa Im wan ka ma jong me tai shibit, kane ka step tai shibit. Kum ki khun ka jong me tai shibit. Mynta ka sngi tai shibit, ka sngi Sunday. Ba ngin ïa leit peit tai shibit, jong shi paralok tai shibit ban ïa leit peit i khun jong u Ju tai shibit ba don shatei sha Guwahati ka jingthiah pang ka jong i tai shibit. Hooid tai shibit ngim tip tai shibit ki jingpang aïu kiba don ha ka met ka jong i tai shibit, hynrei ngi kyrpad ïa me tai shibit ka por ba ban ktah ïa me i da ka kti kamon ka jong me khnang ba kine ki jingpang baroh kin mih na ka met ka jong i tai shi syndon tai shibit, kin ym pynwit shuh tai shibit. Hynrei ban ïoh tai shibit ban ïaid ban ïeng ban mareh ban masti kumba long bad kiwei ki khyllung bad tai shibit ban ïoh ïa ka jingkmen bad tai shibit ka jingkoit ka jingkhiah tai shibit kumjuh ruh khamtam ïa ka sem tai shibit. To don ryngkat ma me bad ki tai shibit, ki mei ki pa kaba long tai shibit, ki ki kmie, kiba long ki pa, kiba long ki nong ki pyndap, ki nong pynbiang, ki long ki nongïalam ïa la ki khun ki kti ki jong ki, ta shu don ryngkat ki ai ka bor ïa ki, ta shu ba kin ym duh jingkyrmen la long hano hano ka bynta, ta shu ba ki shem ïa ki jingjynjar, ta shu ba to kyrkhu me ïa ki, ki ïing ka sem. Na ka long hano hano ka bynta, ha liang ka pisa ki plan, ka long hano ka jingdonkam jong ki, long ka met ka mynsiem, ta shu ba don ryngkat, ta shu ba kane ka sngi ba sa ba ngin leit, ta shu ba don ryngkat ka lynti ba ngin ïaid poi suk poi san haduh ngin wan phai sha ïing sha sem, ta shu ba ngi kyrpad ka mih don ryngkat ta ki baroh ha ka kyrteng jong Jisu ngi pan duwai kane baroh. Amen. Te to mynta ngan leit ïakynduh noh ïa u Jovi, ngan mih noh. Te ngan sa ïa pyni pat sha lynti mo. Te hello, mynta ngi la ready, ngan mih noh. Nda sa shim u Jo, shim tiar tuk tak. Krat noh. Nah. Chalo. Te chalo, ka jingleit ka la long kumne. Mynta ngan ñiah sha u Jovi. Liang. Josh. Ïa poi hi ïa u Jovi mynta, nang ap ban poi tiar. Jan khlun ïa ni na. Kane ka bike jo ba slem ïoh ñiah shuh. Ni ki tiar ba wan sha khlung. Sok plastik re tu sa jabok re. Ha? Sok plastik re. Nek ba ïoh bat pulit nongpoh. Tip chubit sabar sabar lagi. Sunday. Te to ïoh ban tep te. Skhem skhem. Shuwa ngut tu la jem. Tam sani ani. Acha. Ïa ngi namta ïa phone ni embok, ïa kynduh ni embok. Ïa di jai flyover. Ha? Semajan second hand ïa pha le. Second hand, ka dei second hand sa kane second. Second hand. Saba la slem kane na second hand kane la wan tawang kane sien la, ar sien la. Kane. Chal kynduh kane. Te mynta ngi ïoh ban sei pisa shuwa. Mih, mih, mih. Ngi peit ma katno mih. Okay, kane dei ka pisa kaba bun ba ïa noh synñiang mo. Peit ba bun hi. Te kane dei ka pisa mo. Bun ba ai, te khublei shibun ïa ki ba ai, te ba ai nang ai shuh shuh. Chalo ngin thep, stit envelope, thoh shibun. Ai. Te mynta ngi la leit sha shi ïing namar ba ngi mut ïa leit shim helmet. Kane kawei ka helmet ka kham jynjar u Jovi. Te nga ruh ngan buh noh kane, ngan shim noh jong Jovi. Namar nga ruh ngam don helmet bha shuh, nga la phong bi helmet ïa free na ba shu bai. Ya. Te tu la wanrah na katu. Na, na kane. Kham safe ngian. Ma phong helmet tat kam long ra. Ïa leit noh. Te mih noh mynta ngi kynduh noh ïa u Embok. Direct mynta sa jam. Sa kynduh di stay sa di. Mar ïa ka stay sampai. Ngi la poi hadam. Bolero. Bolero the boss. Oh, ka daba full. Te ngin ap mynta ïa uto, pat poi ra ngin ap na flyover. Embok. Sala. Kan so nang te. Te mynta ngi la poi sa u Embok. Ban ïaleit lang. Te kumno. Ïam. Te ni ban ïaleit lang bad ngi. Te don lai ngut mynta, ma nga Embok. Jovi. Mynta ngi ïa jai ki space hangno ba ngin ïa sangeh ne ïa dih sha ei. Kumto namar ka ja la shet lypa u Jo shatei sha Guwahati. Eh, ka ja te u la. Ka ja la shet u Jo shatei, te shu dih sha hangno ma. Te ngi mih noh, mynta ngan ñiah sa ka bike. Nga sa ïa ring pat sha ha jaka ba ngi sangeh ma. Kynduh pat shatei. Te mynta ngi la poi sha ni, ïa shong dih sha shuwa. Ngan. Nga klet ni phi ba hiar. Butter paneer. Te ka dei kane. Ka bam butter paneer. Ah, ka bam butter paneer kato. This is called. Peit sa ata wei butter paneer ngi ïa pan marwei ngim tip ïoh mar shikarai shikarai la. Shikarai ti ngi. Ta, la pynthai na kawei ngi bam ka bala. Ta bam sa. Oh, ka jingbang. Bang lo bang sala. Paneer. Pynthai la da bam. Ngi mih nangta. Siew ina. Te peit dih sha ne. Mazuri. Kane ma. Ngi leit nangta. Ngin sa ïa kynduh bus station ha Guwahati. Ngin sangeh bus station tang ha pat. Ngin sangeh. Te mynta ngi la poi hynne. Ngi la sangeh, ngi la ïa thied soh te khlung. Te ngi la wad envelope eh ngi ym ïoh. Te ngi la kumno. Te mynta ngi la poi sha lad 6 Mile, te ngam tip shuh kane ka dei kaei. Te ngi la rung kane sha 6 Mile shane ka. Te 6 Mile. Sa wad envelope shuh. Te mynta la ïoh kane dukan envelope. Shane. Dukan te baheh baheh. La ïoh ka envelope mynta ne. Siew na sha shapoh. Wad kaba lieh. Dukan shane ta tip top tip top te ba. Shabar kein ba ïa lehse. Ujor wan ni than bakla last time. Tang la ïoh kan siew. Mih noh, thep noh, ïa leit noh. Te paidbah mynta shu dep ban thoh ïa ki kyrteng. Te sa ïa peit ïa ki kyrteng kiba ai. Khublei shibun ïa baroh ki nongai. Te U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei mo. Klet jingpynlong, klet ai biak ti mo. Soh ruh. Te ngin ïa leit noh kane ka dei ka dukan da kwah ïa rung mo ka don hajan hospital Easy Mega Mart. Don lut hadong hadong to. Ground floor ki don kine ki mar bam mar ei. First floor ki don kiar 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 ei. Mynta ïa jan jan hospital. Te ki don hospital mynta ïa don hospital. Nga tang nang kyrhoh bha. Nga dang pang bha tang ba na ka bynta u paralok nga wan beit. Bah. Dei khun jong u ju. Te mynta ruh shane nga ïakynduh iwei mo ba kyrshan ïa ngi, ba subscriber, ba shu peit ïa ki channel ki jong ngi. Te khublei shibun la phi dang ïohi kane ka video, nga ïohi phi mynta mynta ngi la poi na hospital ne phi ma. Te kane ka hospital ma, ïa hangne. Oh, ne, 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 kam ïohi la. Ei, jo, ta. Te ne, te kumno i khun, ei. Ai drip, ei. Katno baje in dep? Te ngin sa ngin ap sani, ah. Ïa leit. Te mlap don shane. Ta, ïa, ïa. Ïa. Te lai sngew hi, dang ai drip hi. Te ka daw wan lam te kal ne te lai sing si ha wan, ta antibiotic hi. Ta ka drip hi. Te tang de king namar ju la chat nam ta ni. Sa hangne, hangne jam sa ta ni sa. Ini ba ing last time, wan mareh nangne sa ta. Ko ba ing ka dei samrang ta. Ni. Apa yang sa, oh, sa ni. Lao hai, titi. Boh ne. Ta, lao titi sa, ka jingshit ta ni. Ka jingshit ta ba. Wan Assam ta. Ta. Ne, ïa masti. Tan shane ki don lang. Ta ka nam ta, ka si shane. Asti shane. Shim sti ba. Ka jingshit em. Ïa la lang. Ta ni ap da dap lum sa di sha. Chocolate ni kutos. Nuan, hi, I have something for you. Sit. What do you have to say? Thank you. Say thank you. Okay. Ini wei dang peit video jong nga. Like, share, mana masih da like video. Mynta 1 baje nga shu da khlad. Te mynta ngi dang shongkai rest thiah ngi ap khlung. Te ka ja la thiah. Te ngi dih coffee shuwa. Nga sa ïa peit mat. Sa te nga shu da dih coffee. Peit kane ka pela maw. Tang ba kam dei shuh re katu ba use and throw. Kane ka la da dei ba dor kyrpang. Khyndai tyngka best bha. Te peit tang pyni phi ka ïing tong. Ka jingkyrkhu Blei ma ïa u juh. Peit ka ïing ka gas te la pynbiang na dong ha dong. Na dong ha dong ki tiar ki tar la pynbiang peit kamra. 1000 kane baroh, kane kamra. 1000 tyngka shi miet. Peit. Kane, kane. Peit ka toilet. Kane bathroom. Bathroom, peit tip top ha biang ma. Peit. Blei la da kyrkhu shai shai ki ma, i ba ka jingshem jynjar. Ma kam dei kaba suk, nga wan sah shabar ite. 1000 shi miet. Kaban ïoh 1000 shi miet ka dei kaba suk. Ha ka sngi ba ngi wan em. U ong kane 1500, me tip u shu sngewsih kumno u ong ïa ngi na. To ap 1000 lo. Kam dei ka kamba kaba u leh u Blei kaba u ktah ïa u pang 1000 lai phi mut phi mo Blei kai. Ngin da leit peit shuh shuh i kamra i kata shi kamra kane ba te 1300. Kat kane, kat kane la ïoh. No one family. It's a blessing. It's a blessing. Te at least hooid na hospital ki la ïoh ban mih tang ba long ki dang hap don shane namar ba lai sien shi sngi dang hap leit. Hap ai drip, hap ai antibiotic. Lai sien shi sngi hap ai antibiotic lum. Te sngewthuh hi. Te to nga da ïoh ban shongkai ei, to khana ei, te mynta ngin ïa ban ïa bam ja noh, ngin ïa mad ka ja ba la shet ujuh. Mano shet ja ujuh, shet phi ne shet i mei na? Oh, kiaw, i ei. Kiaw, shet kiaw. Okay, chal, ngin leit peit. Nga te ngan leit peit sha ka wa ka dai ja. Ada to, it's yummy and yummy and it's her. Okay. Chalo. And here is me. And here's the Bah Joey. TV is here. Wow. Wow, TV also you'll get. Ar tylli kata TV pat. 1000 paralok dei phin ïoh kane te, ka gas u ïoh. Eish. Te lada phi ïa kwah, lada shane sha 6 Mile, lada phi wan shim dawai, phin shim ei. Te description ngin sa thoh. Khynnah don tiles. Khynnah don tiles. Don wiper don. Te ngin sa buh ma. Ngin sa pan u Joy ka details. Ngin sa pyni phi shabar bit tok. Ka ïa, ka la don ba kwah wan shu rwai dei, ba don ka man sah. Te ngin sa shu buh ma. Ka pliang jong nga ma paidbah, te ka pliang jong nga, ka pliang Joey. Tayar Maruti. Kat ka tayar Maruti. Ka pliang kat ka tayar Maruti ana. Aya hap la beri pliang. Hah? Oh, por ïa thoh la, ngan sa ai gift phi ta kane la. Pliang. Mai na babu tama. Noveli. Noveli. Ïa shisien khmat jong me, A Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh Trai namar ki don ryngkat jong me ïa ngi, kiba ngi naduh na ïing Trai, me la don ryngkat ha pdeng ka tiar ki jong ngi, me la pynlait da shibun ki jingma ki jingpynsaw. Bad kumjuh ruh Trai nga ainguh namar me la don ryngkat bad jong la ka ïing ka sem ka jong ngi. Ha pdeng ka jingsumar jong ngi Noveli, ngi ngeit skhem A Trai, ngi ngeit kiei kiei baroh ki dei jingpynïaid stad ka jong me, bad ngi ngeit ruh A Trai ba in ïoh ïa ka jingkoit. Namar ngi tip skhem ba me don ryngkat bad i A Blei, bad men nang ïalam lynti i ruh A Blei. Ha ki sngi ba dang sah ha kane ka jaka, ka jaka ba sumar, ngi duwai ruh shi bynta na bynta ki doktor bad ki nurse kiba sumar ïa i A Blei, to ai me ka bor ïa i A Trai. Bad lyngba ka bor ka jong me, bad i in ïoh ïa ka jingkhiah A Blei. Bad kumjuh ruh Trai ngi duwai na bynta kine ki jingbam, shuwa ba ngin shim ïa ki, to pynkyntang ïa ki A Blei, pynlong ki dawai ïa ki met ka jong ngi. Tang ban ïoh ïa ka bor ban ïaid ban ïeng bad khamtam ban shakri ïa ka kyrteng ka jong me. Nang ïalam ma me Trai, ki sngi ki por dang sah baroh ïa kine ngi pan ha ka kyrteng Trai jong ngi Jisu Khrist. Amen. To, ïa bam ja shong ta. Sap TV ta la dam ma. Hai, ada ban bam ja mynta. Ani ka jingbang, jingkdang. Ki ong um ju long ban thiah mar ban da bam ïoh heh kpoh. Te nga kham thiah, nga leh kumne. Ma, kham thiah ra. Ni leh ra sa. Te ïoh pat dep. Ini ka t-shirt jong nga la thoh. Lai di te da. Terus apa ni? Te ngan ïoh ban charge ka phone, te ngan ïa rest khana jama. Te. Chalo. Charge shuwa. Te chalo. Ini ami kai shuwa. Sem sneng tok. Te dep na to pat. Ni sa leit sham i Naveli, Naveli ma. Kuneng jo. Te ni sa wan shi. Te ni phi kan ka jak sa u ïoh jo ma 1000. 1000 shi miet. Te kane ka building rong blue da phin ïa wan. Te nga sa pyni ma ka rung ei mi nei. Hospital ka dei katei. Hospital ka wan ka lad shane shane shane. Ah, kane ka la thoh kyrteng. Kane. Phone number ei ruh da phi kwah ma. Ne. Vishnu Nagar. To let. L Rent House. Ne, ne. Dang long cloud. Kane ma, kane ka lad rung nangtu shatei. Te. Kynmaw ba ine i. Ka peit kata ka arrow, tangba kam dei kata ma, dei tu barit tu, tu left. Ka dei nangtu shatei, phi wan nangne. Phi wan nangthie. Te tang ine noh shathie. Mane ma paralok. Ka hospital ka dei ne. Te ka hospital. Te kan dei beit shatei ma. Sa poi tu ka lad. Ma te ka hospital kane. Te ïa rung shini tap mana. Li ka jeep, jeep Meghalaya wan shongkai shini li. Ish, thied nong Assam. Oh, dang i bang i pat. Tu kumba ing last time ni katai, tai, tai. Wai, thiah jong, ayu jong jo. Chal, lu spok. Shong left. Ka dei ka hospital ne ka dei ka jaka die coffee ne? Ngan mut ïalam shaba ayu khlung lei, ïalam die coffee. Shaba die coffee ïalam pat. Oh, hospital shini tip top em. Ha. Biang bait, coffee dud ni ha. Te kane dei ka hospital ne po. Te bai. Express Cafe. Jingshisha paidbah nga pang nga ong ban shim dawai sha nangne, tangba u ju ong ïa nga ba sien ba la shim te dam noh. Ong hap die noh sha ka mobile. Ong na tang ka bai plie jingkhang sha 100, oh, 500. Sa ka bai plie doktor, 5000. Sa ki bai, ki don la ki jong jong, ki bai ïaid, bai sma, la ki jong jong. I chim dawai ba ïong khlieh, dei kidney. Poi ha sor hap chim dawai kidney. Phi ju ïalam die coffee ïa ngi ei. What's this, Joe? Starbucks Light. Starbucks Light. Starbucks Light. Te, peit ki da kwah die coffee dei, ki dor. Oh. Yummy. Black. Espresso na. Ka espresso kaba ngi lah ban afford, dei tang kane. Espresso mo Suzuki te ngim lah. Espresso Maruti Suzuki ngim lah. Ka liquid te ngi lah. Starbucks Light, Starbucks, Starbucks. Starbucks Light. Cheers, doctor. Cheers, cheers to you. All is well. Te sa la trei bha kam. Skano, skano. Doctor Sanjeev. Peit shane sha ïa u khuid, dei Khasi kata la. Dei Khasi jong ngi la. Ka long kumta, ka long kumta jong Andi. Tang ïoh ban peit ïa i khun jong u ju. Don hapoh kini ki la ap ne. Rung sanga mynta. Te nga la law hapoh shane. Sngewbha shapoh ma. Te Navili, ine i Navili khun jong u ju. Te peit dang hap ai antibiotic dei. Lai sien sngi dang hap ai i kumne. Tang i doctor inject beit. Te, ngan ym ring than, sa ring shapoh shaba. Peit paralok, dai song ïa phi. Shipang katba wan peit hap siew. Tang lut, don tang jingsiew suda dei. Hei mynta ruh hap siew. Ta ka daw ka jinglut kam dei kaba rit. Nga dep ban siew. Kumne beit te man ka sngi. Kumne beit. Lai sien shi sngi mynta lei. Lai ka siew hi. Antibiotics, shi siew antibiotics, so, ha. 500, 500. Shi siew, ka phi. Shi step. Ka bai sah, ka bai. Shi step, shi siew, 6 baje, 2 baje, 6 baje. Lada dang don ba kner, ki kumne ki ka diang. Ïa, ka sa ka diang kama. Te i la mih, mynta, la i la dam, te la ïoh chocolate, la comment. Ha? Te nang tang da dep pti. Boni nang tang da dep pti, la nang tang nang eh. Te, ïa leit na shuwa shi ïing. Am kai na shi. Sa shi ïing, sa shi bit mit, hawan biang, ne hi. Kau haduh 11, haduh shiteng eh. Hi. Am, nyom, nyom, nyom. Ta la rah ma nga i. Te ïa leit na shi ïing ma. Bang chocolate? Bang em? Okay, we'll go. Jo. Ini kan cepat lap. Ngin ban ïa ban lai. Te at least khyndiat khyndiat. Khyndiat khyndiat kim shym paralok ngi don nang kam tham de. Kumba u Joe la pynpaw ma ngi. Kan jingktah shi paralok. So sngewbha. Khot mo. Ado hai ngi. Na. Pynpaw hai sang ma ïathuh ïa phi te dang best no. Ba kwah ta. Te ki bun kiba la ïalam. Ba pynpaw ba ka WhatsApp status. Te nga sngewkwah ïa ban pynpaw kyrteng jong ki ruh mo. Hooid, u Joe bad nga ngi ïa shi paralok ma share ba story jong ki. Hooid. Ngam dei ban shu sngap. Te nga shu duwai ïa ka jong ki. Hooid, nga ruh nga shem shem ne jynjar, nga shu ïathuh ïa nga. Te to nga shu kyrmen ba U Blei un don ryngkat bad phi. Te nga sam. Khamtam ma ki khun na ri ngin jem noh. Te tang kane khyndiat ïa ba ngin jem ban ai kum shi paralok ba ngi lah ban lum. Kumjuh ruh kine ki paralok ba lah ne share lang mo. Kum nga shu kwah ban pynpaw kine ba at least kine tip lang mo ki wei ai lang. Kum u Will, paralok jong ngi ban Ba na Mawkyrwat. To la ïa share ïa noh kti lang. Te ba man di ba la ngi wei phi tip ïa ba trei ba ngam shuwa. Te Samsi truk sanga i para na Mawlong Hynmen UC. U Kevin John Khlaiñ, Ngat Kupar, David Marngar, Bansan Marwein, Manpura, u McDonald, Imli, Toki. Te u Last Cham, u Mewan, Embok, Juvi bad nga. Te nga ai khublei shibun ïa phi baroh khoit mo, phi ba ai snoh kti lang na ka bynta ïa kine paralok jong nga. Ba la ai kumne mo. Te nga kyrmen ba kane kan long ka jingïarap na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi mo. Appreciate ïa kane. Shibun mo. Shibun. Te mynta ngin ïa mih, ngin sa wan biang shibit. Ngin ïa mih, ngin ïa leit shang shuwa, ngin ïa leit rung kiti ki Rynox showroom ei, ngin ïa peit jong kine ki tiar bike. Ki pit stop ïa itu itu, ngin ïa leit peit mynta. Kat kaba long. Kiti la shim helmet jong no te bro. Kaba long ne, kaba long ne. Tam dan helmet te shini. Ïoh mih cockroach. Peit bha mih cockroach. Te chalo. Te la dum hi ka light ha ka bneng. Te mynta ngi lam kai ni u Joe namar ngi ñiah bike tu, te ngi ai ñiah da kane ka Alpine. Namar ka bike te i mynne ka la sarang shi. Te chalo ngi ñiah mih ta. Shopping. Shopping jong boys, shopping namar. Shu leit peit kai phi, ynda pisa ra ban thied. La poi mynta kane ka Rynox showroom. Rynox showroom boy, ïoh wad kane. Oh, people are solid. Oh, boy. Chal. Te ym tip ra don pisa ne, pynshong ngin ïa rung la rung, ngin sa ïa peit. Ei, don pisa? Pisa te, wan leh ka. Pisa don, phi wan shini? Shim EMI, shim EMI. Eh, Joe. Phi don pisa, phi wan shini? Oh, tiar da. Oh, tip top. Kine ki ba nga kwah, nga kwah tang, ym dei tang bag. Saddle bag. Kine ba kwah nga. This one. Kine, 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 kine. Kane, kane da tip top la. Tip. Hap pynïoh hi pat la kawei te. Kane 8000 kane. Ani ka dor 4000, ka 5000 la. Oh, kine ki tiar ki tar ni da tip top ma. Oh, jacket ni da. Nam ta kynthei kane ta, ithuh hi tang ka design ruh. Ha ha, bang. Ni, kine te dei tang ki dream. Dream nangta ki jong ngi ba bun. Te ngin ym lah hi ban ïa sei. Bun na kine ki dei tang dream ngi. Te ki juti ei, ki waterproof shoes, ki gloves. Ne u guy. Oi, bang jacket na. Te ba kwah pynwan sa wan, Rynox da ne. Gloves. Kane kan waterproof, 100% waterproof gloves. Te kwah. Ka dor kan dei kumba, hei kane 4250. Wai. Nga te nga la ibang pynlait ne pla tangba paisa ym don. Pynïoh hi to. 5000. Wan pynlang markam suk ka na leit jingleit. Ter ter ter. Hi. Yeah. So you can wear those things above this. I mean, no use, no. It's only those though. It just looks. Yes, yes. It's like this is. Aish, ni wei la ïoh ban sei. La ïoh ban sei thymmai. Ka sa ka pla ka dor ka dang biang ma. 1600. Aish, tip top. Lada phi kwah wan sa wan ma. Kloi, kloi. Kane ka don ha VIP Road. Rhinox. This. Te chol, mynta ngin leit na shiang. Te nga ruh ngan ïoh ban pynkut na ka video jong ngi hangne. Anything you want to say? Thank you for everything. Ka jingai khublei ka long ba ïa kaei kaba ïa khamtam ïa kito kiba la long la kloi mo ban ïarap mo. Ka khim ka khap ka jong nga. Te nga duwai ba U Blei un nang ïai kyrkhu ïa phi khamtam ha ka jinglong ka jingman mo. Ha ki kam ki jam jong phi ba ki trei baroh. Ba U Blei un ïai don ryngkat ha ka jingim ka jingman jong phi baroh ïa phi. Tang kata hi mo. Kata nga ruh ïa Blei phai na mynta ngi leit biang shisha ïing ban u joh. Te ngin sa leit phai na shiang. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba la peit ïa kane ka video, ïa kiba la ïa noh, ba la noh kti kumno kti ka diang ka jong phi na ka bynta u joh. Khublei shibun ïa ki la nang don kiba kwah mo ban nang ai shuh shuh ban ïarap shuh ki lah ban leh kata. Te number phone nga la share te ha description nga sa share. Khublei shibun ïa, khublei shi hajar nguh ïa iwei iwei. Bye. Te bye bye, nga ban pynkut ïa ka video. Tang ba nga pat kwah pynkut namar ba ngim bun leit peit ïa u Messi shuwa. Messi u don shane. Don ha Centre Mall. Te ngin ïa leit peit Messi shuwa ma. Bye bye, nga kynduh Messi te. Te ha truck, te ha truck. Messi, we love you. We love you, Messi. Terlihat lah, Kang Bukan. Nga ong ba pynkut video, tangba ngam pat lah pynkut namar ngi wan peit ïa u Messi. Wan peit Messi. Eh, Jo, ngi wan peit ïa u Messi ngi. La ïa kynduh mynta. Oh, peit, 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 peit Messi. Te Messi hangne, sa uwei pat Messi te. Te, te, u ban sa wan shane 21 tarik December. Te, Modi sarkar. Modi ka sarkar. Te, te. He, he, boy. Te paralok, tang ïa ban ïa rung kai shuwa na City Centre. Tang ïa pynkut video tang ban ïa wan kai shuwa ta. Ngan continue biang ka video kjat ma. Te ngin ïa rung mynta shuwa. Rung, ngan rung ba, sa rung hadien namar ba. Ha? Kei, kei. Kei. Chalo. Kata ini rung. Kei, ka briew. Ini ma. Ho, ho. Chalo. Eh, ïeng line bridge no. Leit airport na. Messi. Oh, leit peit Messi. Poi ha Telangana. Kynduh ba sha stadium mo. Telangana la dep ha sa Mumbai. This is the Christmas tree. Look. Nga mut wan thied ïa une tang ba kim ïadei ra. Slok. Nga wan shu ïa thied tang ba kim ïadei. Nang pynshondur, ki nang pynri video. Te lada phi kwah ban ïa wan shang shane por chuti sa ïa wan. Te itynnad na por miet ban. Fine. Ha. Ni nang peit juti. Besar ni. Shuwa kan peit kai. Wah, arung shane tama. Ada ka dor te dos te. La biang. Nai, ha ban nai. Eh, nga tengah peit nga sa shoh ki khmat shibit ïa kumno kumno. Ya. पैसा। लो तुम इस काम फोटो खींच के लो। देख रहा हूँ मैं। Ini kamera sundor, ini kamera dia. Ini gift ni. Te tang tang dulu. Oh, lollipop. I khun ba ki lollipop kita. Tapi di call ngai khun ni. Lollipop, lollipop. Une, empat nang kiew hana. Empat nang kiew. Shong lift na. Wow. Look guys, look. Te ki jaka pynkham da phi kwah ruh peit. Ho. Tip top. Sit jan na, hot jan na. Allen Solly. Yo, what's up? Peit ki gift. Present. Te lada phi kwah ban ïa thied present ki don ne. Christmas tree. Oh, Christmas tree. Du, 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 du. Boh. Te bye bye, ïa la pat pynkut shisha mynta ma. Bye. Bye bye, bye bye, bye, ngin leit noh sha Shillong.